Sayusian ngangai skema pi bagi yang jong pi kerana benda gamat kap koi ke bekia. Ngangai skema boleh kerkui film bagi ni ke kubol kamangkan film ke tiga jong boleh. Kabangan pulih naga gospel yang honest. Kan long bah real ke dekat ke balai pesan hadu ke dekat ke basopo ngan pulih naga bentar jong pi. Tiu Jisu le tu eki ngangalong utak pu jong ke jengem jar ubawan hanga udam thai orang tangan berjar bangai hanga orang seliang lanu ro Henry ngalong api bala pilayu I yang pen ban pimnget borok bau tok pau la ai hanga kinwan hanga utati wan hanga dalile nganam kantai no shabar na bangalawan hiar na bneng om bangan yole yigamon ke jonga hi Henry yigamon ka jong utawa pha inga kani tikalong kata kamon jong tok pau bala pha inga borok iki bau la ai hanga Anam ai berkendu no ai ero naka Henry ba anya penmipat ye ka ka singi ke bekat do nama kene kalong gamon ukpa ujonga ba bre baro bo I ukon ba do bangai ha u unyo e ke jing embam jikot ba bangan penmipat u ke singi ke ba kado let's say ngan bu e kini ka jingli e kini ke janmiet tadi akan ke por Syabangan keren yang kita bentang dengan tinggal jauh boleh. Kata kaji kali kalong Hato U Jisu U feel haga mission ke jengo. Ikan mau baik ini dengan gospel yang Lukas. Kalong baka kendara kalau bersipau. Pengen mau yang ini ba kejengwan jauh Jisu jika percaya kalong badwat bad penem ni kita lagi bela jano. Hendai habangi pulih yang ni haga bentang dengan tinggal jauh boleh dengan dekat ke belai pesan ada dekat ke besaupo. Nakalong ban real jong gospel jong yaris ngi iba bon ba na kita ke sngow ye khubor be ke jingkan jong Jesus Christ kim shim langit bangin sepet ro aki benta ke ba shakmat jong ni khat bon ba ki sanran wat ki bakam ba ki bari ke sanran jong Jesus Christ ke la e no ro yu so ke jingkali hato ka mission jong Jesus Christ ka feel habang I ke bakum kini ki ja ha ka tien ka jong blai arha jasnem ka history ng church kalayat ka jing ka stan kalayat kumba arha just nam tam aa but ngamla ban len ni ba hakini ki arha just nam tam aa shibon ba ki bregular snow ye ka gospel manget ndai tang way but ar khin ngai de ki lak klor million ki bregular snow ka gospel Henry ka ba pala kalong ba bon ba na preng jong ki ba kot no ka jing bam ngai bat ki ba kentai ye ka gospel duando ki ba pediang ye ka gospel so ka jingli kalong Hato U Jisu feel ngani hato ka jing tmu ka jong oblay ka feel ngaken ma men shwa men ba nganang samla ngasdang ni ka ministry haki yo mod fran PB plus bazar ke jaka shalong masongo ke balang ke besya yanga ya ke bangan le ke kam nadu kisnam arjan nyo shakmat men shwa but hakan ke experience ministry ben shwa ngaji songsi haba ala the ke app ke bor ke sor ban yala ke gospel re I ba mdan ba wan chakmat dan mdan ba rakti dan mdan ki ba respond ke gospel dan ke por part ke bang snokman haba shibon ki wan ba ki respond ke gospel kum kita ke juja ke jim ke jonga but na ke por ke ministry de anda ngala puli ke bentan ke tin ke jong blay ngasa song thu ba ka ngamde ba song si haba ba dona ki brio ki ba respond ke gospel nama ka kamram ke janga kamde ka kamram janga kalong ba ngan krene ke gospel ka jong Chris ba ka kamram janga jing parim kamde ke janga kade ke jang oblay de na ka daw nadu bang so so ke text na ting ke jang oblay katsa bangilay bangilap ke gospel haba one na one nama sengap ka mensim ka hon namari ka kamram ka boleh lebo ngala pendep ye ka ye ka ta ke jingilap ye ka gospel but ngai uba tau tip kamba hai ke bdei ba ke jing panem ye ke mensim ki ba kodor ti ta ka daw ngine pe ye ka ni ka jing thu khana na ka tinga jong blai
banyak jubab ke jing ke Hato U Jisu feel na em ka mission ka jong ba I ba bon ba ang neng I kip sim nget bat bon ba ki bakam ka sanran ke jong kila no yu hagi benta ke bersyakmat jong kani kal nong ka ban real ke ban ngese pet shibet ke konteks jong kani kani ka benta ka ting ka jong blay kadai pin yang ni kidan ki pat ba kita pat ba ki bada ki hajar ki balai bam ya katu ka jing bam ka ba U Jisu lek ki kamba hagaba ula besai ki tangda ki kindet liki pu but art liki ki dokha but nangta hagada khot ka life ho kini ki jui ki pat ba ki sama wa de u but ki sangi ka ban demand biang shu kita ki dak kenang bakila ban ngai ya u ka kamba ka bole ning kong kampat biang ye ki kwa shu kita ki dak ki ba u un le ka bening kong ka kamba ka bole ka de bede ka jing bam ai ban tiap bagi ni Gabriel kan pa kapor kan saong kapisaro ke saong ka yengro ke saong ka kaliro bat kiwei hading katangin sanget hami malang utrai la no Messiah para bangin be jonga ngin kan mawi kan away ba ni wan cho Jesus Christ kalong bangin yo ya U Jesus Christ bat ladang ni wan cho Jesus Christ nagabanta boon pendap di kijeng kam ki jongi kata gede kajing mani blay tau. Hiningi wan cho U Jisu Christ. Namar bangin yo ya U Jisu Christ. Namar bolong try. Nang panim ujongi. Lada ai lani ai. Lada open kia lani open kia. Kede yangi. Abangi wan cho U Jisu Christ kalong. Bangin yo ya U Jisu Christ. Pi kajing syukur. Jong ka prosperity gospel ka digini kara ika gospel shi ka prothega ka baong banget U Jesus Christ pinyo ikani but ka bakom kani ka gospel kala suthit bha but kala pelong ki bobon ba ki brew ka jala ka jongi bobon ba na preng jongi ki want U Jesus Christ na ka benta ka bon ki daw ha ka jingim ka jongi nganai kando iwe na ki samla kan thai ibong ba ka ngawat U Jesus Christ menshua tang ka ba un jubab yiki junang kam ka janga atu ka por ilde puli impodio kam ba yo ngawat U Jesus bon ai kam yinga but yong hadin blessing ka gospel but ke ka bo Jesus le ba do kanu ka do long but ki Jesus sha kala pengkalai ka jimot ka jong I yong ngawat U Jesus menta shu ye bukan yo kam shu bukan yo ikani bo yo katai ni ngawat U Jesus bukan yo ya U Jesus Christ how try pendam how try good khu how you try le bhash ka de ka jing jongi henry ka jing ka jongi ka de ban kala kam de ban da ni ka mindset ki gentle bawan gospel Matthew someone real ya kitu ki baro jang ka do henry ngi de ki khon ka jong blai angin wa shwai ka hima ka jong blai but ki baro ki ba ngi don kam utau tep ban pendam na ka ban ta jang so kam tangin wan cho Jesus Christ bangin yo ya U Jesus Christ. Para bangi be jonga don bon ba ki para lok ki jonga lane king kala kendo sibon ba ki long keme ki ba laken ria no de ke jingai nama don ki ba ong ki ba fingai U Jesus Christ finyo e ke jipin ki ha no wen ke jingpang ke jong fi ba kam ta ter anda ki langet U Jesus Christ aka ba kom gana gospel ngam tep nama ke jingpang ke jong ki am shomeng ki jing e ki am shomeng ki sang ban du no e ke jingai ki sang ban kan ran de dien no na singan nganam kano ikini ki ba ikini ki ba kanran da din nga jinget na kano ikiti ki ba trend nga khobor de ka ba ki ra U Jesus tang kom uta uban ay ka scheme yaki but lada umyo balada kimyo lakim lada umay kamot ka jinget ka jongki la se ki ong ba kam kim dan jinget le ni ki kino da kom ni bat ki kino da kom tai ina ka daw penggemar biang in wat U Jesus namar ba ulong uba corridor nama ulong try ublay ba nong panim hai ka jingim ka jingi ai wat U Jesus sha bangen yo U Jesus Christ hai ka khoi ka ba life way hang to pin ba life pu U Jesus sang ban correct ban pen bet ka jing demand ka jing ka ba ong hey de Moses uba IP ka tu ka mana ne de pa ujonga u bana beneng ba usang ban pen ba ba kamana ka basisha day mga
ka ba pen hon om tang ye ya ka ni ga do ka jong ni ka pen hon ya ka man sem ka jong i sha ki bam jukon but ngim de ban klet ba ka ai ka ba kini ki brio ki demand of Jesus Christ ka dei ka balong tang temporary ka batang sipor kila ban yo ka bam biang samanta ka singila do ai ki aba ka tangan tamala shai kin tangan biang balda ke jing em ga jong ki ka long bai ban wat ka ba kom ga ni ban pen hon ya jing throw jong ka do ka jong ki anam don ka ai ha ka ni ka bertai ka bala ban pen hon ban pen dap ban pen hon ni ka ta ke jing kwa ki jong i so ka jing kali nga kwa ban bu ka jing kali ka ni ka por hang no ngin shem ya ka ta ka jing hon ha ka jing em ga jong i ha to ngin shem ya ka jing hon jing i ka spa ha ka kam ka jong i ha ka jing babrio ha ka bor jong i ha ka shang kha shang man jong i ka ta ki jing job ka jong i ki wei kini hoi ki long ki batong kam among ki long ki bakla noi kini ki long bam jukot na ka daw lada ngi ka focus ka jong i ka dei hangi hi te kom ta ka priority ka jing em ka jong i kan dei bangin tei ya ka jing em na ka banta ka jong i hi ya kata ka boram ka jong hi bari kiwe nama kadang ka jing bahaka ai ka baka download ka jong phi ka dan hangta ka dan ka treasure ro kom jo tin na ka daw ka da khot ka lai pulai u jisu ang manga ngalong uta u ukpu uba shisha u ang ni namar ukpu u jong blai long tab lawan hiar na beneng but ubla ai ka jing em ha ka perte ukraine chapang na di because wang ngade uta true bread ay uta ukpu uba shisha ubala ban ai ka jing em but kadai ru yangi ye ka ba ha ka jing shisha ai kini ki brio ke depan khamat jong ki ke depan ken ria no na ka to ka jing bam ka pen kedang tang ka po khamat jong ki ke depan phai no shauni ke balong kpu jong ka jing sha ke depan i no ka to ka self centered life ka jong ki ba ken phai shauni jisu ka sa ka bakum ka ni ka por henry ka ba song si ka long ka khot ka ba lai pu sa ki ong kip song thu ye ka ni ka ba ken jamen sem ki ong ban kom ne naman kata ki ong ha u ko try to ai yang gi halaga sngi ya unu ku ka jingmot chuki ka long bet ka jingmot ka ba ken jado nagadaw ha ka gospel jong yo anis ka long balai nga ha ba so thu ek ne ka bede ba ka to ka story of prang jisu ba ne ka mas kan igi ka shai ba ka jingmot hang to ka text ong ba langin shim ka jingmot jang ka kamot lada om shim la khar se ningi lana om shim thau thamai yangi lam kha thamai pat yangi lana regenerated yangi nginamla abani i ya ka jing bhabriu chris ya ka jing kamen ka ba uai ba e ka ta ka jing hun jang ka jing embam jugot ka ba provide singi dang kam ban khasi ningi bangen sngoto ya ka ni dang wei brejong blay ubong kini ki kintin ba snok chong khia ba wong kom ne ba ka jing ai jang ka jing ai jang ka jing kha thamai ka dei ka ta ka bangen i yo chris bala kintiu e but ye u marway ubala ban penhon yangi tenaga daw ay yangi bangin tip yo blay yangi bangin tip yo ni chris balong blay bo tribe non pan imjungi yangi bangin i ba maulong na dong shadong ka jingwe jungi ye ka dika don ba baman jungi habban pen gel la ma u ai ya ka jingim ba kom ta ke de khot ka ba lai pu sao ngi ki ki pan biang yo ni jingbam bolong tang shipor nga i kamba ki kwa ai kata lifetime supply of food ka ba ka jing supply ka jing pendap ya ka jing bam jai ni kpo shi jim kilong ki break ka jing mo chong ki ka long bet ka bakin ja kan ja do ka ni ka long ka jing shisha habang i thangan ni sngo thik ba ka tang ka jing bam ka bala ban ai ka ka bala ban juba blam ya kita ki jing e jong ka jing em ka jong e hato ka long ka to kam long ka ta ka ba shisha ba ki ohang ni sa na try ai biang yo ni ukpu bangin bam halakas ni kajing kili kalong balay ukpu halakas ni balikim ong balikim perkhat chapang kaman sim hato chris umla mo ban ai lada ya kani kajing pan kajing ki ula ai kato ka benta ka smart ula basai kini ki brio ula ro ban ai mental lada umon ban ai ki namar ngiken mau ke Genesis you know de ngiken mau ke Genesis ngiken mau ke Bible ke jotang matamai bu jisu de bethau ki ki bro ke i bagi bangam yi shuong long ka sngi long ubrai ga long
ada unong lagi ni bentar long ke jing bam ru kan long ula banai ye ke jing kwa ka jongki nenga sung thu ang ni ba jisu so thu biang biang ye ke ni ke wei ba dau nai ke jing bam ken kan biang ne ka ba kham ko dor ke dei ka ba kwa banai ki ke dei ke jing bam ka ba ken jamin sem Nomor ba kamantoy Jisu ini kinting kamantoy yo brew ben yo ay kabartay ba ko baylan do no ay kamansim. Ngi gani na Marcos kan lang mapra kada ka ba live san. Ngi na puli ay kato ka benta. Para ba ngi ba iya jonga habo blay open aim yangi. Open aim yangi kanang ba ngin bangin do no iya ka jingim ka jong i naga benta jong u. Omshu naga benta ka jong i. Lue ka bakum gani ka benta nga tip o try kwa ban ai ki ka jing panim. Adu ai ka bam kisatkan biang. Bakal ma panon ni ka jing kwa ka jong ki. Ndai o kwa ban ai ka ta ka jing im bam jago ka batang na uhi ubala ban ai kini. Kabala ban pentengen ni ki. Kabala ban pesleng shu ki sha ka jing im bam jago. Namar kan mento i brun yo ka pertai baro ka wei la daun do no ya ka mensim ka jong u. Na ka daw. Dei ka di ka context ken. Ni si ya ka ni ka jingkran jong Jisu ha ka khot ka ba life nyo hado ka khot ka ba saupo ha ka ba Ukraine ni khot ka ba life pusan ong kumni teu Jisu le thu aki nga ngalong utaw kpu jong ka jingim jar ba wan hanga onom thakan ba jar ba ngai hanga onom sliang shu lano henrei ngalaong happy ba ple i nga pen ban phim nge de ka context bu Jisu Ukraine ni ka khot ka life nyo hado ka khot ka ba saupo para bangit be jonga ka ni ka por ka jingkran ka jonga ha ka ni ka jing tmu ka jonga ban kan ni ka por ka long ha ka ta ka jing pnyat ka ba start ka jong blay ha ka be dei ba ka jing patem yangi ki nong pom balangin buat bhai ka ni ka khot chikmat pin pe ka khot ka ban ru pon ru poi ban ru pon riu bon ba wat ka ta ki ba kam ba ki de ki sinran ki jong ki bam dei ki ba shisha ki ba shukam ni bam dei ki ba shisha ki la i no ya u Jesus Christ Kala ina ban boat yu ugak tien ka jong la kini ki pseudo disciples, false disciples. Maka jing duwai ka jonga kalong pa kanam de ka kes ka bakum kanina ka benta ki jongi. Lalu Jisu shisha utra ukwa ban tei, ukwa ban kambon pat ba ka jing syakri ka jongu. Ngatrai u jindala du men sim. Hai ka badai ba ka jingja hai ka ni ka benta ka babon ba ka kisanran ki jong kala e no e u. Nai ka khot ka balai pu prang i hang ni ka pen i ngi bo Jisu o kam concern ya ka mon jong pa ba ka ni ka dei ka ba pen tengen ngi ba ka dong ki khot Bible na ka Isaiah ka lang ba sa pun re ka ba shipau Job so pu ar ka ba batai ba u blei u pen dep ya la ka jong ka jing tmu ka jong u hi ba ka ta ka jing tmu ka jong blei ba u blei u la ai sha u Jesus Christ ye ki jai ben real repair nak telit repair you know ba kin tip yaw ni Jesus ka kumunong per em jong ki ban pendep ya ke ba kren ha ka jing pen pau ka lang besan ba kandai ha ka ba kin yaro kin money yaw ni khon lang brat jang oblay ba on kin yaro nak telit repair nak jat ben repair but nak nation repair ka ta jing tmu ka jang oblay Habakum ta habaki brio ki kentaj ya ka gospel. Wa ki tu ki bakam ba ki de ki sendran ke jong u Jisu u shania ha ka ta ka sovereign plan ka jing pnyat ba start ka jong u blay. Kani ka long ka jing shisha ba ka jing panem kam shong ha ka ta ka mon ba bamman jong ki brio. Ne ka shong ha u blay u bakhra u bala ban panem yangi ba de kita baro ki baujet ban panem. Balangi ong bangidan bentalang haka jing panem sanpo person ngile mangi sanpo person ngile ule ublay kata kalong bangidan hok ya ka banya sam ya ka boram badu ndu Paul u khangkhop ya ka bakum kata haka fasa siwai lai kamdan skin diat ro haka bedai bat ka boram sing ki breu ne ka boram ka lechu kpa ka boram ka lechu kon ka boram ka lecha u men sem ba khoi jong ublay Tiga taga day kabangi i nakaktian ka jong u blay. Bakum ta ka khot ka balai pusan ngi pe ngi i ka ta ka open invitation ka jing khot ka bala long kelum ka ba khot lang ya baro open invitations ka ba Jisu hang ni wong nga long utaw kpu jong ka jing im jar ubawan hanga uban hanga unum tkan ba jar bangai hanga unum sliang shu
lano ro Jisu ang niu ang ukhat pat ba ya baro jar bawan yenga unono bawan hanga ud bangai hanga udam thangan bat nom sliang shu baga khot balai pulai ong kom no naman nga ngade kupu jong oblay nama kupu jong oblay ma benga ulong uta bawan hiar nap neng bat ub ai ka jing im ha ka per thei ha ka de khot ka ni ka de khot ka balai pasan Jisu ang nga long kupu ka jing im hang ni Jisu o kwa ban ong sangi ba nga long uta ub badang kam tam na ka bantai ka jing im jong pi baga de khot ka balai lai pulai wong namar ukpu jong oblay ulang uta bawan hiar nap neng kani la de bat ub ai ka jing im ha ka per thei kani ka jing im gam kani ka physical life kani ka jing im bam jukot but bahang ning ila ay ka bat ngau thu sai kedar na ka ting ka jong oblay ba mdai ka system ka bala aban ai ka jing im yingi kamdai ka balang ka bala aban ai ka jing im yingi Henry Day U Jisu Christ Adamla aban pen em yingi da kinyam ki rekom da ki system ki jongi da kanon ka method ban pen em yingi ka dei be tangda U Jisu Christ na sa na preng jong fi ong ngalayo priang ngi ke prem namang ngadon ka balang akata ka balang nang ta ngale ka ni ngale ka tai nong ye fi lada ka ta ga jing pla ga jong pi nong pi bo ye ka jat ka jan jong ka lawar ding la ka jing shania ajo pi kam dei be tang ha U Jisu Christ marway da ka jingai ha uhi marway da ka jingai hi ke jong oblay kadon ka ngi bo ila de jan jong ka lawar ding hoi ngidon kami ka balang ka ka tinga jol ban pensan parang ba yangi ka tinga jong oblay nama lang ngidon ka balang ka baklaro ka don jingmai ka mensim ka jingi penban ngong banginam la ban replace ka jing pen em ka batang ha U Jisu Christ marway kam ki apostle sao ka ra ke thu ingi ba ka jing pe ka dei be tang ka kerteng ka jong U Jisu Christ Baka Bible ka ong ngi na gospel yo audience ka long ban ka ka balari ka sao new Jisu udan ka jingem hala de hi but ulong balaro ya ka ban ai ya ka jingem singi udan ka bor ban pen em yangi kinang pop udan ka bor ya ka ban em ban pen scam ya kita ban pen dap ban pen scam ya kita ka jing seliang ka jingi baro kinang pop ka wan cha U Jisu Christ ka jingai ulong bala ban le ya kani ya ngini pe ia kata kentin I am U Jisu ong nga long utau kupu ka jingim I am the bread of life kani kentin I am na nga long kade ka badan kampalan bangi iya gospel yones U Jisu ong shibun kita ki I am nga long ka jing shai nga long kupu ka jingim nga long nga long uta ko manyo hadu ko maprasin ye babalik ni ka kentin I am na nga long ka badan kamtam pala lo kata namal ba kadi ka kerteng ka jong oblay Yahweh nakaba oblay upen pau so umases yelade haka tu ka laubniap haka kitab Exodus long belai kadakot ka bakat sao but kani kantin ngalong ni I am ka kren iya kata ka jenglong self sufficient self existent ka jong oblay ka batang oblay udon ya kani ka kerteng but ki jiu ki basngap hai ka tu ka po ki sung tu about Jisu ong nga long I am the bread Jisu ukam yilade ba uday ublay ba ka basotanat ba ka ikabasnat kalong ba data mau Jisu uday ublay ne Jisu la wan sa ka pertai ya ka ban shim ya ka do ka dur ka janga ban jongpi ban im ka jing im ka bangim la ban im ban kongo ya ka ega bangim la ban kongo ula im janai shisha bad uni Jisu mdai tang kata ula ki ula ka ding fna ula kit ikipop jing ula di ka jing bilaro ka paula mipan buwa makat ki banget bagi bakalaba mod bakalamot nagi pop jongki bagi ba pasho Jisu Christ na kam da ka jing panim on panim yaki na singin se kren ng se pet ya kata ka bentaro Bahang Jisu ong ka jar ba wan ba banget hanga jar ba wan ka kentup ya kata ka choice ka jangi ba ka choice kam ka will ngamong ka free will ka choice nya ban ba ka ka choice bangin ino ya ka perthai ba bangin buat iya oblay ba ban nge jani ka ban bu ya kata ka jing shania ka jinget ka jingi ka batang ha U Jisu Christ hi matang mau ubala ban penhun yangi syaki bam jukod ha Jisu de ble kene udah ble ya kata ka kam ban penhun yang kinong pop kading fna ga jangu
ka jing tap ka jong ba ka jing mi pat ka jong ka di kata ka ba ula dep le lupa na ka benta jong hi balang ngin phai men ta shong ni Jesus Christ ka jing ngai but yaki pop jongi on kit no akadik fna ga jongu but eka hok jong on ai shangi ba kan ni kan ni ga ban san yangi sha ki bam jukot ketik kalong kembang yang ngak khmat jong ublei hawa ublei ni thik ni kembang impat jule pop meno maka hok ga jong Chris dei maka kaba long kata ka jankup kaba penkesan yangi yak khmat jong ublei ubako shisha ka eka bu Jesus Christ ule ala ka dikfna kalap penhun ya ublei kupa baik penhun ro ya barok kata ki bashania hai kerteng ka jong u bakani pat kamdei bangun ong pat ba ho ublei adip jet lupa kamu dan kap singi bangin lap shu hai ka jinsha ka de ban I mean sim yang shu hai ka bangin dangla banyalap khambha ye ka gospel jong Jesus Christ maka gospel ka dei lot ya baro ya just like in real ngitip hai ka ni but ka ba ka kutru da kata ka open invitation hai ka kitab na ka kitab jo ki jing pen pau ka long ba ar ka de khot ka ba khat hin yo maka babel ka khlam ong la da fidei way na ki bla jet ka jong blai one na ka babel ka ong 1p baro ki nong pop tongin one cho no Jesus Christ kain uba de ban pen hun yau kpa ba ban pen hun ro yangi de ka ai ka bol le ala ka ding fna na ka benta jongi nei wana bola khot kom ne ka de khot hai ka de khot ka ba lai pusan neng i ba ka khot ka ba lai pen riu ka don kata ka ya ka invitations ka jong wi ka jing khot ka ba klum jong ya baro la kan tait no ngong ni kata ka invitation rejected but hang ne ngi i bala kan tait ya ki de ki reunion anga ju ong bar la ong ni kadi kentien ma binga the way bro jong blay what ki brio ki belong reunion ki ba kata ke jing em jong ki morally ka long ba bet akhmat jong ki brio ki long ki bala jan lentino ha ka pop ha ka jing bam dan jing kermen hadu ba ki kentai what ya ha ba ki don di ki daw ki ba biang tam ba kin nget ya Jesus Christ ka umnong pan em jong ki ban ino ya kita ki jing ba kala ke jong ki but ban pai cho Jesus Christ ban nget ya u komo tribe nong pat em u jongki but tang hau i dong ka jingkar man na ka ban ta ka jing em ka jongki Jesus on your crunch ki brig belong reunion kini ki moral juice bon ba nap deng jongki ke lakin tait no ya ka ta ka jing khot ka jong u baga jo ong berbo ka jaka ka ba tam banyalap ki gospel kam dei ki universities kam dei ki school kam dei yo ka ba tam ka jaka banyalap ki gospel ka dei po ki balang ki jangi na bon ba ki ba shong ki balang ki jangi ki perkhat ba ki la dei lupa ki kristan bat kumta ter what about kim padon ye ka gospel clarity ye ka jingem ka jongki tinda daw ki ni ka ba sosi hanga ko bri ka long ka sosi in real blay kam dei ka ba snosi kini ki bri ka witness ka kamba ka ba jisu le kila witness ka e ka bule a preng jongki kila witness ki kamba ki bule ba ka dei ba ki jipikia ki yap ola pen mi pan pen empat ye ki ne wat ha ba ki biang ye ka ba kum ki ni ki daw pen ban ki kentai ye ka jing khot ka jong u na daw nga kadang ka jing ong ka bong ba ki brio kim dei ki kentai yo Jesus Christ namar ba ki kaduna pla ka sakhi ne ki brio ki kentai yo Jesus Christ nama ki ye ka jingdom ban ye ka jing shan kata ka dei ka bang i hai ka gospel yo anas ng lai khak ba khandai ba ka de khot ka ba away mang it's kem ba kitapan ki ba bleu kuta ki ba bleu play khamat ki ba kenjam sim ang it's kem kin wan cha gospel kin nget ka gospel on kai ki om shoot da ka mon jung bre om shoot da ka lenti bre om shoot da ka system om da ka niam ne kai ki da ka bor ka jong u blay para bangi be jenga light now Jesus Christ ngilong bla yap ha ka men sim ka jongi kumbaw long bre bla yap la ban sama bre bla yap ka pop bre la ban nget la ban pen emilade la ban pen kalaro yela ka jong ka jing em nar ka daw ngidan kami ka ban join lang mo Jesus Christ ka ne khot ka ba sa po sa jong ka ne ka long ka ban re ka ba ong kom ne don bala wan hanga lem daw pa bala pha yenga on da pan wan ya u bat ngan pen mi pat ya u ha ka sngi ka ba khado nar ka daw nama ka pop kalong ka bamla ken ya no ban nget ya Jesus Christ light
naga bor ba ka jing tray ka jong ublay haga ublay un play yikmat ki ba kenja men sem ki jong in dan we bahok dan we ro dan wat ublay dan we ro na barok le lapop bakla dol na ya ka buram ka jong ublay ya ka buram ka jong ublay hai ka ka lai penyo snga ba de ni ka jing kan tai ka jong ki ka tu ka jing bam ngai ka jong ki ka jing khot jong Jesus Christ ka lai penyo Jesus ong kum ni pen ban ki baro ba ta paul ai hanga kinwan hanga uta te bawan hanga dalele ngan om kan tai no sha ba la le ban song si utrai ni ngala kren nga le shi buong ki ki ya preng jabe ma piken tai pim ngai yenga na de me saya pim ngai yenga Ngadi man skosi, ban yam, ban tit jika klik ka jengu. Memang wang ban kuno duk belai penyo. Barau bau tu kepala ai hanga kinwan hanga. Ures haga keti, haga jing penyai ke basta jang ublay ukpa. Ka jing bam nget ke jongi. Kampen do nong ya ublay. Ka jing bam nget ke jongi kampen do nong hi yangi. Nama bau ka concern jong Jesus Christ. Kadai ban pendep ya ka mon ka jong pa ya ka ba ya kita barok ke ba pa wa yu kon ban khot yaki ban wan ra yaki sia ka khen hon ka jong o hi na ka daw ngam tip pi de ki ba pa ani em ai yu kon na da la da fi snow ni ku bor but ngai how ni Jesus Christ kana maka gospel ka long ya baro u Jesus wa de ban le lot igi ke baro ke bang ni de ban le mangi ke ban sha mangi ban kit mangi ula le lot igi ta baro ke barang kam na ke ban ta ban penhon ya u blay ban penhon yang ya lo ka dik fna kadang kami ngi tang mangin chu pai bat bangin chu ngai tang ha o hi ba ka jing panem ke ba tang ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ hi ba ka ko life nyo wang hang ni ba baro kentia sobang baro ki bau kpau ai baro all whom the Father has given to me welcome to me baro ki bau kpau ai hangin wan hanga pibala ban ong ka jingkali hadu kat nungu ki brio bedeng kendon hadu kat nungut kan no hajar kan lak ki brio kendon ka jibab ka simple ka long kan ni ka simple ba baro ki bau kpau ai kon baro kita kendon ha beneng nak kitlim fair nak jat pun fair and nak nation bak kan don lo hantai barok ki bok pau ayo kon kin don habneng nam tam on dona tagade ke bang i hai ka tien ka jong blai ba de pau ba ai ki men sien ba khro kon o Paul ni ba na Paul like Ephesus along ba kong sao do the kim ki khot ki ba shakmat do khat lai khat sao ba ni she kadar ba ki ki lai ha way blai ki yakin ki trading kat ha ka ni kata ka jing ai ka ba crowd jong ka jing panim pinapuli ka ba kong Ephesus pa yang tu ba ha ka ba sao de blai ba jet anta ki bentar ba shakmat de khon ba redeem ba sispa yangi but haga benta ke basyadien hang tu ko pa de men sim jong blai uba ring uba apply uba administer the gospel jangi but kini ki lahe we blai baro ki yo ala ka jong ka boram ka jong ki u pau yo ka boram na ka jingjet ka jong ki jongu ma benga u khon yo ka boram na ka redemption act ka jongu ba men sim ko jom blai yo ala ka boram ka jong na ka administration act ka jong u ka ba u ring yangi show press abang snow ye ka gospel ka jong u new brio jong blay pensyai ke jimat jong ha bukan ni kintin ongkom ni no one simply chooses to be saved they are chosen no weiru uba syurai ba syujet ba unyo ya jing panem hendrai ladep jet ya nanta wong ru bomdan ubala no one show Jesus Christ halaga jong ka mon ka jong uhi na baro kinang pawat ka mon jong kiro ka pop kala bam krun yiki kilong ki bamla ban wan sha u Jesus Christ lam daw pa u ring iyo na ka daw ngimla ban ong ka benta ka balai ba de mangi ki bawan ning kong ne de u Christ bawan ning kong ha ka jing em de bangi shwa yu de ma u la e shwa yangi de kini ki ke la khot kata ka jing panem o blay de ma u bapalong ya ka move ka baneng kong kata gede sa ari way usan ngaya ka pop aga jerengkang ngilong ki bacha influence societan aga do aga pop ngilong ke jing pam ko ngo ngilong ki khon ke jing petar henry u blay de u blay ken u basdang ye ka first move nada ka de ka borom ba ka jingro ka de bendai betang shau ba ka life nyo ngini iba
Hendai tang ngalaong hendai wagum no baro bau tok pa lo ai hanga kinwan hanga simply kini kini election ka jingjet ka jong blai ya ka pa ulop ai lo pai ki breu sha ukon kamut padang iban ong bau pa la jet lo pa la ai lo pa ukon kam kam singi bang nyalap akan mai ki jong Charles Spurgeon ada blai un tho lo pai kerteng election elect hang ni bla jet ngan le tang saki kala biang man ra ka gas pa kham sop yanga hendai na ba bleu klem pen pau singi mano bla jet mano ba klem jet nyim tip ye kata kamram ka jongi ka dai bet ban rai ka gospel shaka perthei baro shiki jai ben re baro banyo snyo ye ka ni ka khuboro bha ha ka jong u Jesus Christ bat ye ka ba u ulong bat ye ka ba u le ha ni baro kinwan ong ka tien ka jong u ble ka ni ka ja klem jing rem na kam dei ka jing rem na ka liang ka jong u ble ba ha ba kini ki bikim nget yang ni ye ka ba Jesus Christ Ukraine u klem rem u Chris Ublay jurem day mangi ki berem bawang hang ni baro kinwan bahning i ba kan ka failure na kaliang ka jong ublay ba ngila shakra ni ba u Jisu shania ha ukpa u ai ye ki ne ki mense ki ba kador shau ha ka we kaliang u shania ha ka mon ka jong ublay ba ublay ulong ubla ban pendap ya ka plan ka jong u bat ka ba ni ka mut pat ka bang John Bunyan no bleu shu tan ju bori ki breu u shu kik ikan jat diki nata u shu halaya ki persya ka mon ka jongki bleu mle kom ta nama don bala wan shu Chris klem da mon Henry ka bamot ba blei u pelong ye ka mon jo onong pop bo on mon banwan sha u Jesus Christ haban pin kalai ka dono jongi ye ka bamon ni yo blei ka bamwat yo blei ha ka jing trade jing ka gospel lang ba ka borman se ba ko jong blei ye ki bamon u blei pin kalai ka mon jongi bakin mon bakin pai bakin nget ya u ni u Jesus Christ ka sam ka shi spa shi polo ka balai wang ba ka bor ka jong blei ki bre ka jong me kin IT yela de bagai mau yang ini hak acts kalau berkat riu kat sau kat bagai Lydia kadang snap dekat jenglap jeng Apostle Paul play ula play ya kat download jangka bat kala ngai ya Jesus Christ bat tang maka bagai ngai dah play ya kat download jangka play ke ying kasem jangka bat bakle ngau ke gospel pen ya ka bat ya ke ying kasem ka jangka kalong kum juro yang ni play ke download jangi ngalong ya fi ngin pendam ha u Chris bangin ang ulong thrai ba unang penem u jong ni the baro bawan ang Jesus baro bawan pila long ko tu dakat dekna pila ko long ko Paul ba pistam be ni ke pelang pila bende unang pniam pre ka nuti ke daka ke auria nong de trok pala jaran jan bam dan jikerman syo ka emlang ka salan afin wan so ni Jesus Christ anong ye fi onam kan tait no ye fi shabar kata ga dei ka bas ngau tanat adu kata ha ga de ko ka belai pinyau wang baro ki bok pau ai nga kin wan hanga uta obo wan hanga whoever comes bo wan hanga ngan nom kan tait no ye u shabar but iba na sotnat baba ka jing ai ka jong ublay ka wan rangkat bat kata ka jing scam ka guarantee balay na mo ong ni wong kibawan nganom kan tait no ye ki shabar balay mo Jisu lawan kreni di kintien nama kadon ka juba ka ko balay pa frau ong komne naba ngalawan hiar na bneng om banganyo le ka mon ka jong hi henry ye ka mon ka jong ta bala pha nga kata ka di ki jiwan hiar ka jong Jisu na bneng om bangan le ka mon ka jong hi henry ye ka bangan le ye ka mon ka jong ukpa dei ka ni ken ke bo Jisu upan chanong rem ya ka mission ka jong u laki blue ki nget ne kim jubab ne kim jubab ne respond ne kim respond ye u Jisu wan ban pendap ya ka ka bo kpa u ong ye u ba u dei ban pendap bakai kata ka mon jong kpa ka dei hang ni hi ka balai kundai ka ong kom ne kaneti ka long kata ka mon jong kpa ubala phai nga baro ye ke ba ula ai hanga nganam ai ba ondu no ru naka nei ba nganyo penmi pat ye ka ha ka sni ka ba khado ka jinyap jang Jesus ke salo jang ka ding khna kanum late down ai baro ke ba pau ai khon o kin nget yaw ni Jesus Christ but ka ka ba Jesus le halo ka ding khna an pendap i ka plan ka jing thmu ka jang ble ka ba baro kin wan kin nget yaw Jesus Christ but kin ro yu ha ka sni ka ba khado habnen ba worthy is the lamb worthy is the lamb.
hak sing ke bakado hang ni ko ong kaman jumpa bela pai nga baro bela ai ngan om ai bandu no ai eru na kan rei ba ngan yo pimipat ia ka hak sngi ka ba khado kaman Jisu un sumarangi ta andangi poi hak jaka ka ba u don maka ni ka ai ka jing tengen shisha yang ngi ki bangai pangin sepoi hak ta ka jaka ka bu Jisu la pen kre na ka benta jongi ka assurance na ka jing panim ka jing kam dei hadu ka nong ngilong ki ba yai ne ba hadu ka nong ngilong ki ba ne ban bat ye u ne ka jing scam jong ka jing panim hak ka jing ka joi ka dei ka jing bat ka jong crash ngi shadow ki bam jukot but utau basdang hangi kambaba uta un penjanai ru hadu ka sngi jong ka jing sus hadu ka sngi jong ka bam jukot try un sumar yangi but kumta u Jisu sum up ikani ka jingkan jong u de ka bo kren ne ka ni ka khot ka ba self how ui yakani ka u ka mon jong kupa but u khot biang ye boro ong ne namar ka ni ka long ka mon nu kupa jonga baro brio baro bai iyo khon but banget ya u un yo ik jing embam jikot but bangan pipat u ka si ka ba khat do baro ki ba yo i yo khon ba ki ba khmet sha u on pen em ye ki ba on pen mi pat ye ki ro ha ka sngi ka ba khat do but kas pen mi pat ye ngi ki ba o Chris ki ba la pen san da ke jing leo Chris ken boys ke jaga ka Chris la pen create na ke bantai jang ki ken tai ke gospel ka jong ka jing pen em ka lawai ka jong ki ka long ka ba dom ka lawai ka jong ki ka long ka ba dom para bangit be ijonga barok ki ba wan barok ki banget barok ki ba khmiet show Jesus Christ on pen em yeki hagal nong ka balai ka ong prin khop khat sao kumba Moses ru la ken tiu yo besanya ka riklau kum taru ka day ba ken tiu yo ukon ubreu ba we ru banget ya u onam judge show and ray un yo ye kan chim bam chu god na bleu la e kata ka perthei ka bola ai ti no elo khon la khamar we banget ya u onam judge show and ray un yo ye kan chim bam chu god na bleu msin lo pai lo khon ka perthei ba on pen rem mi ka perthei and ray ba on pen em mi ka perthei da u tau banget ya u onam pen rem and ray u tau banget ula rem lo pa na ba shem la ngej ka kertheng u khon u blei balakha marwe wat nam kali ya kata ka jing piat bastard ka jong blai de ka de yang ngi ban jubab ya ka jing khot jong blai ada fi de ki nong pop fi sleng ka men sim fi terkhong ka men sim fi sotu fi dang kam yo nong fi pang ka men sim fi sotu fi dang kam ya ka jing khia ka ba kin jamen sim one chau Jesus Christ un pen khia un pen em sai ki pop cho fi un pen light lord un ai ka jing tengen ka satisfaction fi om ta ka berthai ben ta rei shadow ki bam ju god ula pedap i kita baro la ka ding fna ngai yau nu Jesus Christ te onam kan tait no ye pi shabar one ngai to khmet chu baro ki bale kam ta ka de ka mon jo pa on pen em ki bat on pen pat ye ki ha ka sngi ka bakhat do amen